ki ja jingile kai baper ki bala penlong da ki kenhun baper ka penlong ya ki khon samla ban le ya shimbanta bat long ru ka jing bha na ka banta jong ki khon samla ka seng samla parish nong po menta ka si kala penkut no ya ka jingile kai basketball ka bala penlong menta ka singi hamadan WIRR khar kamni memorial hamauro ha ka ba ki samla kenthei bat chenrang kilawan ban ya shimbanta ki ba na ka leng ki balang shenong ki bha po ka nong po parish Hakane kasngi daka jingwan poi jong ba niki khar thangma ubadiu secretary jong ka sengrang ba Catholic Zone 7 ban sakhi ya kane ka jingle kai ku mukongsan la panhap perdano ya kane ka jingle kai haka jingi don lang jong ba Alfonso lengdo ubadiu wei na ki samla rang ba ubala treshit rem ba haki por ki ba khamman shwa ku musamla haka jingi don lang ru jong ki wei ki samla nong yalam ku muraf el sengkli na umsning parish usamla kas sengkli ubadiu president jong ka nong po parish isamla bani sha maring bat ki wei la yo ru ban ai daki khusnam she kinong job jong kane ka jingile kai hagaba na kalyang jong ki kenthei ka marngar kalara ai kanam jing job persya ya kanong po bat na kalyang jong isen rangpat kanong po kala job persya ya ka marngar la penkut penwai ya ketika jingi kendu jong ki samla da ka jing dwai ke bakerpang ka bala ilam dau ba niki kharthang mau ubadeu kongsan Kalayo pensuat. Kadi station ke baru referee saya komentar ni. Yang kebelah yang bawa kena sponsor sini. Yang kebal, pas biar. Ini bagi sama kita katalan. Ni hang ni basil ide iwei balapas ya ka coaching ni so komen do kata bakum kini ki sama kimi syakmat balwan balong kinong yalam haki benta bafer agaba kidan ya ka sab ka boblei rai ublei long aga gospel le pipuli ba ublei rai ka sab ka bagerpang don ublai santali kisam ulai ba open priang ya kata badon bayo tang lai tali kisam ulai ban penpriang ya kata don bayo tang kawai kasam wong yo jano ni kasam na yo ngakum bakalano ni kasam utam no ya kata uburi no ublay shim no ya kata kasap kabaw udan tengah sowon on ya pi ki sama ba kasap kabaw blay wa ya pi balong kinong ya lekai ba abaw ay pi kasam ban syakri ublay dagi kam sports jong pi syakri ublay daga sap kabaw pipidan abaw blay ay pi kasap ban ruai Torwai bah ya tak sap ke bawah beliau ayupi. Ladau ay kasam babilong dong yalam ya penpriang ya ke kubur ke jonggu. Kenang bawah beliau nang ya kerku yupi. Gede ka sap ke bawah beliau ay yupi yang hilang hi baro. Aba kita ki reunion kelalek sayang jong Napoleon ubade unong yalam jong kari France. Aba ki ong idan kam bansna ya ke we ke hostel na ke bentar ki kentai. Baya kata ke hostel, ngiran kam banyo ya ke chapel, ke cekat duai. Haga ba ki kun sama kin duai, twice a week. Kebu
arsin sitayo. Twice a week. Baru Napoleon usim do kolom ban pendam. Bahak kata ke jing pendam ke jung u pendam instead of week uput day. Haga jaka ban duai arsin sitayo. Wong day ban duai arsin sisi. Kajing duai ke banding kong haga por men step. Udayu syabi ban play. Ya kata ke lawai ke jong pi ke jing im ke jong pi. Ya ki kam ke ba pi day ban toy. Haga ni ke baro sisi. Baga jing duai ke ba ar. Aswa pilitia. Ban ong yo tau syabi ban kang. Kublai sibun. Ko try ke ba pila ri pila sumar. Ya ke jing im ke jong amenta baro sisi bai ke yin kesen. Kata ngakwa ban ong yo pi para sama. To yai beteng ya kani bensim ban duai yo blai. Ya ka sap ka ba pipidan bandang pan ban yo ki jingkur ku kana blai. Ni i ba ka diga juk ka ba menta. Kun sama bi kidon ar teli ki bangi de ban perkhat. Kawai kolong be a constructive in the society. Lain long ki balong constructive haki imlang salang. Lane filong ki destructive haki imlang salang. Kani ke juk ke jongi menta ke juk media baga juk jong ke jing im ke jongi ke ba menta kalong ke ba ma hadu kata-kata ni doang ki khon haga ba ki mi la yin si jam kat no ki kimi ki pa ki sir haba ki lek lai kam sau kam ki kimi ki pa ki sir that that na ba ayu kan ja ya ka ar kam ka lai kam jo ki khon ki jonga kadai kata khon sama bi kadai mapi ban rai ke jing im ke jong pi la hin long ki khon samla ki ban long kata ke jing bhai ke yin ke sem ban long ke jing ubi nam ta ke yin ke sem ne hin long kata ke jing jot na ke ta ke yin ke sem jangan wer na khot ye pi kum ke seng sama jong ke balang ngin mi sha khaman ban ong kum ki samla ban ong ni dai ki samla jong ke paris long po ki balong ki constructive ha ke yin ke sem haga imlang ka salang haga riba ka jai benri jungi baro le se bunsin ngikum ki samla la denginang ban yalam ngatrai ki longdin ki kun samla ki badang ki dang san kin sultanat om tang hakam spot wat hakikam men simru tenri ke song haki nong yalam ba kumno pila ban lum ban lang ki knang ba ki kun samla kinupoi sha kata ki kam ki basniu kadai ke jingya trelang ke jongpi ka paris bat ki sop district ha ka ba pilala aban arrange lan ban penyai kum kini ki sport ha ki lai benta ha kini ki lai benta jong ki sop district nginom so fair mo lada ka job kano ko sop ndai ngi ha ka ju ka paris tingai ku play ya ki nong ilam baro ki president ki secretary ka tim bro ka wei jong ka paris bat jong ki sop district ba fair lightly ba lingba jing e stop jong pi ngi scam ba kanom good tang hai ni ki kam sport hoj ni le ki sport ki bade ki football ki basketball ring ai jing mut su i pi la long ka bala le se pin le su so ki wei pat ki jaj ki balong kum ki ba ka extreme post speed la ni ki debate competition bat kum ta ter ki bade da ka Paris da ka sop district wise